Kajingai ko blay pi baro akan ikapor ka kertanyong try Jesus Christ unang penimjui but kumju ngi priang sabhai pi way share kan ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church but akan ikapor ka kubor ka bo blay ubo yang ha ka donu jonga banya samat pi ni ka si ka long sipang ka jingjop ka jong blay ka bo ai ha ka balang ka jingjop ka bo blay ai hanga ba pi ki Bangeit ti shwab ngin ya chukman tungin pendam lang ka jingdwai u blay unyo ban ker kuingi but kumju ru unyo ban penpau ya kajing temu kajung kajing lembaga ketin kajung to ini tuai haleluya try ni ayu amen am takani kapor ko mila ai ke try saisen pat ke try ni wan khamat ke jeme bangi pendrit le khamat ke jeme ba men bangi dwai ba men ker khui lembaga ni ketin ke jeme abe ke ketin jeme kan long ke try kajing ba mingi abe ke ketin jeme ke try kan long ke try kajing krishan bor but try kan long ke try kajing play ki jing mo khat ke jungi shpangi aka ki jing temu ke jeme ha ke jim ji try ker khui ni kapor ke try ka inang pusan na ke ketin ke jeme I wait ke try kin yo man ya gajing penkia akin yo mat gajing pelat kin yo mat gajing tak gajome bangada dwai ke try ni ke por shimu thlet ku jonga ke try bangan kren ya gaktin ke im ke jome ke try but try long try ka bor bakan long ka bor ki brio baro besngo hakin ke si nga pendam ladi hikmat ke jome ni ai mi ke buram baro ke try but ke jingi ro baro sheme haga ke tengu jis ngi de try amen ko mangong ipi mentan ke khubor ke ba ublei bu ak do nur ke jonga ke long Kajingjop ke bau blay la ai hanga beripi ki Bangeit Kajingjop ke bau blay la ai hanga beripi kum ke balang ti haga ni gasngi da ka bangi tip ya kajing shana ka tin joblay kan ai ngi ya ka ni ka kajingslur par kan ai ngi ya kata Kajingjop ka bangin mat mala gasngi ha kajim kajungi ti nak ta da han ka pot tungin snap ya ka tin ka jomblay but ngadan lightly ki aka ba nga kwa ban ya sambat pi ni gasngi siapang ka di jingjop ka jong try but ka baning kong e kalong ka jingjop ka bau bleu la ai nga bari phi kum ki Bangeit kata kalong ka jingjop halor ka pop but ka jingjop ka jingjop ka jong Chris ka bau lai ngi halor ka pop but ka jingjop da ka jingmi pat ka jungu but kum juru da ka jingjop but ka jingmi pat ka jungu ti ha ka por ngtangin li ban pusan ka ting ka jong blai to ngi li phai na ka shiti jong upol shaki nong Hebrew ini puli stitch ki nong Hebrew kele nong ka ar bat ket khot ka ba ningkong ini puli na ket khot ka ba khandai palada pi puli ka ni ka lenong baro ko wai pin sham ni ka wai ba nong tho ang ni u hikai shapang kata ka jingtmu ka jong ublai ka jingtmu jong Jesus Christ khon jong blai haba one shakani ka pyrthei balai one shakani ka pyrthei kini ket khot ke bangan ai bi khindiat ke nai ka jing shai ka ba khambha balai ba Chris ulawan shakani ka pyrthei bala dangi pudi yang ni la ong ba yau Chris la penlong khamapo ban ye ki angel tongi ni pudi dekat khandai hinrengi yo jisu yo bala penlong khampo khindiat ban ye ki angel balai la penlong khampo khindiat ya ki angel kada ka long ba ki angel ki de ki men sim kim la ban yap na da kadau Jesus Christ la yau Jesus Christ la kampana po khendiat kata kalong ban shem ya ka dur jong ka jinglong breo ku mangaman phi ka Bible ko angni na ka banta kata ka jing syayap jingu bala pen phong pan sngia di u da ka buram bada ka jing pendan buram bada ka jing ayu blai un mat ya ka jing yap na ka banta baro kani kalong ka jing ka jing tmu ka baning kong ya ka bangi pulihan ka sngi hagani ka khot kata kalong ka baning kong ya kalong ba Jesus Christ one kadau kalong ba ulah ban syayap na kanta jonga bajung phi kema ba Jesus Christ udi blai ne bom jikot shabom jikot udi alpha omega udi nong thau nong pelong ke baro but kom blai onum la ban yap namar ba blai ulong ban sim mereka Bible ko ang ba ula i kata-kata ini ke pyrthei blai ula i kata-kata ke pyrthei ula ati no elau khon bla khamar we na ta kadau Jesus Christ ula shiming ni ke jinglong brio knang ba kumu brio ula baniap na ka banta ki pop ka jonga bat ka jongpi bat ka Bible ko ang ni ba uhapan mat ya ka jingyap na ka banta jong baro ka basngo tan ani kelong ba Chris ula yap na ka banta jong baro ki brio ki brio ki kenhun brio ka ni ka pyrthei baro ki brio ki ba pher ki hak nu ka kom ka jongki na ta ka daw hakan ka por kata kalong ka banta ka banin kong balai ba Jesus Christ wan ban yap wan ban shim ni jinglong do shakari ka pyrthei bat ka banta ka ba ani ni puli ka khat saw bat khat san namar ka ta haba kita ki khon kin long kin nong yo banta na ka do bat ka snam mau hiru da ka ju ka rukom mula shim banta na ki ju bada ka jingyap
Unyok penduk no ya utau budan ka bor ka jing penyap utau long syaitan ken. Kababel ka ong ni badak ka jingjap jong uji stress kalong ban penduk no ya ka bor jong utau budan ka bor ka jing penyap balong we syaitan. Bat ka babel ka ong da ka jingjap jong uji stress pula ban penduk no ya ka bor ka jong syaitan ba julong baro sekata budan ka bor jong ka jing penyap. Bat ka dekat bakat san ka ong ba onyo penlaj ya kita baro ki bada ka ba syepting ka jingjap kila julong baro syirta hapo ka jinglong bra. Ka benta ka balai ka long ka bangi kini dekat ka long bada ka jingjap jong uji stress an pelai lut ya kita baro ki ba syakte syakum ha kata ka jing syepting ka jinglong bra ha kata ka jing syepting jo ka jingjap kila long kita ki mrau na ta ka da ha ni ka sing kata kalong ka benta ka meningkong ken mau begini gawe uji stress lawan ban job ya kata ka bo jong syaitan da ka jingjap bat ka jing pat ka jingu ni ladang ipuli ha ka kolasai ka shti shikinong kolasai ka shti pol shikinong kolasai kalong ka baar bat ka khat ka khat sao khatsan ka babel ki thu ingi ba ka ongkum ni nginya pulian ka por habalala pendam no igi kot jingkul ya ka kot jingkular bala tho akin nyam ke rukom ka balai le persyaingi ka bala long persyaingi bat ula weng no ru ya ka ura sat narika ha ka ding phna ka babel ka ong ni haba uji stress ula yap alor ka ding phna ula pendam no igi kot jingkular ke igi ni kot jingkular ke ni ka kot jingkular ka de kata ka jingdawa jong ka hukum ka de kata ka jingdawa jong ka hukum ka balong persyaingi balai ka long persyaingi namar ba ngimla ban pendap ya kita ke jingdawa jong ka hukum ka babel ko ang babaro na plenjungi ngila lepop ban ngila dole na ka buram ka jong play baro na plenjungi ngila long kita ki ba hapo jong ka pop bat ngimla ban le namar balai ngimla ban kot kata ka jingdawa jong ka hukum namar bala khangi ha kata ka jinglong jong ka pop henry haba krisuluwan ka babel ko ang ba ula pendam no ya kata ka kot jingkular ula pendam no ya kata ka jingdawa jong ka hukum ula pendam no ya kata ka karam ka bingi haban siu ka ba ka hukum ka dawa nanga bana phiki brio bat ka bible ko ula sanar ya ka hakading pana ula weng ula sanar ka hakading pana bat ka ong shishu ang ni dekat bakat san bat haba ula law no naladi ki jing sunshar bat ki bor ula that rong ki ha ka bapa uda risa halor juki haka kani ki dekat ki thu english pang ka jingjap ka bakrau jong jesus christ halor ka ding pana da ka jingyap ka jung pada ka jing pat ka jung ula job kita ki bor jo ka jingdum ula slide no kita ki bor jo ka jingdum baro ki bale ele persya ingi ki ba kiba long halor jini haki por kiba menshoa na takada hakani kesngi la dangila pdiang uji stress la dangila nget uji stress la dangila ma uji stress do no jini ngidan ne kani ke jing shisha ka bakra kata kalong ba ngila job no ya kata ka bor jong ka pop ka bajusen sharingi upol wa ingi kani ka nuksa la dingi puli kani ha ka shitish kinong room upol crunch phang kani kata kalong kadon kata ka hukum jong ka pop ka bajubat ya baro shikata la dingi puli ka nong ka banyok bat la dai people ke dekat ba arfu ar hado ke ba arfu san kini ke dekat ki thu ingi pang jong upol bolong way naki way brio ba yele bat kata ke pop hangni la dangi pudi ngi ich pang jong brio ba kwa ban im ke jim ke ba ngi ich pang jong brio ba kwa ban im ke jim ke ba hok ngi ich pang jong brio ba yaksaj ban im ke jim ke ba bet henry ko magi sung thu na gani ga jing tho jong polang ni kalong ba ubriu hi unum la ban le kom ta upol wong kum ni ngin pudi ni aga dekat ke ba ar wong namar ngasung tenat ken ha ka hukum jong ble kat ba kum uta ubriu sepo henry ngayo I ka wei pat ka hukum ha ki dekat met jonga ka ba ile thma bat kata ka hukum jong ka jingmut jonga bat kata ka yela mraru yanga ha kata ka hukum jong ka pop ka ba ha ki dekat met jonga ubriu ba syakla not kop wei ban pelai no yang ana ka met ka jong ka jingyap hani ngi pudis pang jong upol ba ile ya kata ka jingyem badan kata ka jingyele ka ba kraw bat ha ka di jingyele long ba ukwa ban em ka jing ka ba henry na ka daw ba ka don kata ka hukum jong ka pop ka ni ka hukum jong ka pop ka hukum jong ka pop ka moment kata ka bo jong ka pop ka ba sin sharingi kibriu nadu nakpo jong ka kme nakadaw jong ka pop jong adam kani ka hukum jong ka pop ka yai her patang hangi wei pi blakha syakani ka pyrthei na ta kadaw kalong ka bamla ban long yangi bangin la ban im ka jing im ka bet la ni ka jing im ka hok ka jing im ka pen sung bahayo ble ni long kita kimrao hagani ka hukum hendai ka babel ko ang hangi kum ubriu ba wat i ka jingirap
wang kum no hangni haga dekat ke ba arusan wang nga aingo yo blai da Jesus Christ ba utrai jungi haga dikasi ka jubab ya kata ka jing ya kata ka jing te jo kata ka hukum jo ka pop ka pesan syaringi kalong Christ Jesus kata kalong ka jing shisha ka bakrau na da kada la da pila ngai yo Jesus Christ la da pila pedang yo Jesus Christ pidanya kata ka bor kata kalong ka jingjop ka jong blai ka bor ka jong blai ka ba ai ka jingjop halor kata ka hukum jong ka pop ka pesan syaringi na ta kada ngila ban em balai ngila ban em pat ka jing em ka babet balai ngila ban em ka jing em ka bahok balai ngila ban em ka jing em ka pensung bahai blai na mar ya ka ni ka hukum jong ka pop lawang no na ka jing ni la da pi pimpat pedang yu trai la da pimpat ngai yu Jesus Christ la da pimpat khot yu ka dok nut ka jong pi ha ka ni ka sngi anoi pi ka long ka bamla ban yele persya ka ni ka hukum ya ka hukum ju ka pop ka basensyar ha ka khot men ha ka jing em ka jong pi na ta ka la da pi kwa ban lat na ka ni ka hukum jong ka pop ka igi bi pidon ka man le ka long pedang yu Jesus Christ khot yu ka dok nut ka jong pi ka babel ko ang la da Christ la da ko nu plat lu ingi ni long ki ba lat lu da shisha ha ka ni ka sngi kata ka long ka jing shisha ka bakrau kata ka long ba ublei ula aingi ka jingjop halor ka pop bat ka jingyap da ka jingyap bat ka jingmipat ka jong Jesus Christ kamat ka baar ka banga kwa banya samat pi ka long ka jingjop ka ba ublei ula ainga ba pi persya lani halor jong kata ka pyrthei ka baker sau dong ingi pada banga ong ka pyrthei hangni ka mut shphang ke ka mut shphang kita ki kam jong syaitan ki balong persya ingi ki benget persya ingi ke balang kita ki kam jong syaitan ki ba yele ingi man la kesngi ya ka ban penhap no ka jinget ka jungi lani ban kejap no ka jingim ka jungi ban pendo no ingi na kata ka jinget na ta ka ha ni kesngi ublei ula aingi i kwa pi ban tip ini ka jing sha kata ka long ba ublei ula aingi ka jingjop halor jong kata ka pyrthei halor jong ki jinglong jong ka pyrthei ki jinglong jong ka pyrthei ki balong kadok ka balong ka jing pensoi jong ka ni ka pyrthei ka jing kwa bra jong ka ni ka pyrthei ka jing ki berhot ki bada ke tawiaringi ki balong jong ka ni ka pyrthei ublei ula ai yang ngapa di pi ka ni ka jingjop kum no ngla ban yo ya kata ka jingjop indon ka mantip pad hagan ka singi ka babel ka hikai ngi kalong ka baning kong kalong da ka jinget ka babel ka ong ha ningkong Yohanes la dingi puri ningkong Yohanes kal nong ka basan lenong ka basan bat ka khot ka basau bat ka basan hangni ka babel ki thu ingi ba ublei ula ai ngi ka jingjop persya ya kata ka pyrthei togini puli ningkong Yohanes kal nong ka basan bat ka khot ka basau bat ka basan na ba ke boro ya ka bala khana ublei ka job no thiawi ka pyrthei haba ngila khana ublei haba ngila pedang utra Jesus Christ kum nong penem ngida ni kata ka bor ka jingjop ka blei la ngi persya ya kata ka pyrthei ti ka ni ka long kata ka jingjop ka bala job no thiawi ya kata ka pyrthei ka jinget jungi ken ngidon ka mandon ka ni ka jinget hau Jesus Christ ka jinget ha ka tien ka jong blei ka jinget ka baskam ngidon ka man san ka jinget knang mangila ban job ya kita ki bor jong syaitan ki ba ke taweringi mana kasi ban ile persya kita ki jinglong jong ka pyrthei ki ba ile ban kejap ka jingim ka jungi hangni ka ong to khat basan wei uta ba job no thiaw kita ka pyrthei tang uta ba ngai ba jisu ulong ukhun jong blei ada ngidon ka jinget hau Jesus Christ la ngidon ya ka jinget ya ka kting ka jong blei la ngisan ka kting ka jong blei ka babel ka ong ni bangilong kita ki nong job in yo ya ka jingjop persya ya ka bor jong ka ni ka pyrthei na ta ka daw ni ka singing ka ika banga penslur ka long ai ba ka jinget jumpi kan long ka baklan ai ba ka jinget jumpi kan san kum long san ka jinget bangin san ka jinget ka long bangilong ki bedap da ka kting ka jong blei pusan ya ka kting ka jong blei man la ka por puli ka kting ka jong blei le ya ka kting ka jong blei manoi pi ha bangin le ka ta ngin long ki bre ki baklan ha ka jinget bat ka banta ka baar kata ka long ban le ya ka mon ka jong blei tengini puli ningkong Yohanes si kal nong ka baar bat ka khot ka bakhat sa tengini puli na do ka khot bakhat sa ha do ka khot bakhat nyo nga tho api ko ki pa na ba phi tho yau ta balong na do ka ba meningkong nga tho api ko ki samla na ba phi long ki baklan bat ka ta ka tien ublei ka sa api bat phi la job no thiaw ya uta wasneu la da ka tien job le ka sa api pin yo i ya ka jingjop ha ka jingjong phi ya uta wasneu
nang ta ko ong nu khat bakhat san piwat ye ja ka pyrthei lemni ya kita ki ke iru ki bah ka ta ka pyrthei la dau nu ru ye ja ka pyrthei kita ka jing ye juk pa kam don shu hu na ba baro ka bah ka ta ka pyrthei ka jing kwa braju ka do ba ka jing kwa braju ki kman ba ka jing sarong thalash pang ka jingem kam long na kupa ndai na ka ta ka pyrthei ke long ba ka ta ka pyrthei ke yai ja no ba ka ta ka jing kwa braju ka ndai utau ba le ka man ublei u ye sa pom jukun ka Bible ko ang hani habang ni don ya ka tin ka jong blai ngin la ban long kin nong job ngin yo i ka jingjop ya kani ka pyrthei ba kum juru habang ni le ya ka tin ka jong blai le ya ka man ka jong blai ka ang ni utau ba le ka man blai we sa bam jukon na ka ta ka daw ke ga banga punchulo repi ka long ai ba ka tin jong blai kan ya sa api Abe ka tin jomblai kan yai long ha ka jim jumpi aba pin yai bat scam ka tin jomblai em da ka tin ka jomblai bat kum juru le ya ka mon ka jomblai abang le ka mon ka jomblai in i kan ya ka jingjop ka bangi la ban i ka jingjop man la ka singi persha e kita ki bor jo ka jingdom ki ba ke ta weringi man la ka bor sakawi ka benta ka long ha ngin puli ning kong yo ne si ka le nong ka pasan ba ka khat bakhat pra la dingi puli hang ni ka ai ngi ka ni ka jingi kai ka ba kraw lenong ka pasan ba ka khat pra ngi tep ba wei po wei baro yau bala khana ublei umle pop sho henry uta yau bala khana ublei urino erade ti uta ubsneu ktayo kani ka long ka boit ka bari ka bangidon kam ban sunguthu ka ba ublei la ai ngi la pen pangi na lemba ka tin ka jungu ka ta ka long bangidon kam ban rino erade hang ni ka Bible ko ang ladangi rino iladi utaw bosni unumla ban kata ingi balai ba bun ki Bangeit balai ki bun ki Kristan ki syakta hau ta boman lani ki syakta ha ka bojo ni ka pyrthei lese na ka daw ba kim shim la ri iladi na ta ka daw hari ka singi tungin ri iladi tungin long ki ba adakar tungin long ki ba fikir tungin sungthu ka ai ka bangin le hatu ka long ka en ka ba pesum hai blai lani ka long ka bam pensum hai blai lada ka ai ka bangin le ka long persha ya ka tin jom blai lani ka ba pensum si u blai ken mau ba ki ajaka ki plelenti ya ubosneu ya usoitan ublong blai jong ni ka pyrthei pun kta yang abri phi henry lada ngiri no iladi ken mau kini kawai usoitan unumla man kata yang abri fi ti kita kalong ka benta ka ba ar ti ka benta ka ba lai ka ba ngakwa banya sambat phi ni ka por long ka jingjop persya ya kita ki jing penshitam ben ki jing sya shitam ki ba ngingin ya kendo man lagas ngi kum ki Bangeit bat kum ka balang kita ki jing ki bangi kendo kum ki Bangeit ka Bible ki thu ingi haga shitish kinong rom upol Ukraine ki ni ka ktin ya ni ka ktin haga shitish jongush kinong rom nang bapra pala dingi puli hakal nang bapra ka dekat ka ba life huai ter pinyu i kini upol Ukraine spang ka jingi ka jong Chris wang gini ka dekat ka ba life huai wang komno tingin ni ong kini ki keiru la dau blai long na ka benta jungi wai utau bala banile bani wai utau banile bani ka Bible ko ang la dau blai ulong na ka liang jungi dan bala ben le persya yangi nang ta shushu la da pipuli hakit khat ka ba tungini puli na ka khat ka ba lai punyo ko ang kumni henry hakini ki kei baro ken ni job thiau da uta ubai yangi upol Ukraine nang ni spang ka jingjop ha ka banta jong ka ka ba Ukraine spang ka jingjop ni Ukraine spang ka ta ka jingele ba ka jing ka ba uye kendo la pipuli gitu khat ki ba life san Ukraine kini wai banya pen klano ingi na kata ka jingi ka jong Chris kala not lani ka shipa lani ka jing pen stam ben lani ka jing than lani ka jing lingkut lani ka jing ma lani ka white lam kat kum bala tho na ka banta jong mi la dang penyap ingi baro shisngi la nyau ingi kum kin lang brot ya ka jing penyap henry hakini ki ke baro ken ni job thiau da uta bo ye jingi naman nganget scam ba ka jingyap lani ka lemni ka jingem lemni ki angel lemni ki nong sunshar lemni ki badan bor lemni ki ru ki balong menta lemni ki ru ki ban salang lemni ka jingjrong lemni ka jingjiliu lemni ki ru ka weipat ka jing thau kanom la ken man penyak klano ingi na ta ka jingi ka jong blai ka ba ha ukris Yesu botra jungi ublei ula ai kan ka jingjop halor jong ka jing shem ka jingi baro halor jong ka jing prinstam halor jong ka jing shem jungi wei ka bangi ni nyamat man la ka por kum ki Bangeit kum ka balang ka Bible ko ang ba kan ka jing ka jong Chris ka bat scamming ka jing ka jong blai ka ai ka jingjop ha ka jing shem jungi baro tong ni pe chu ha ka por na ka shiti ki jong pol him ar koren
bat kanika shiti hakle nong ka basau ar koren kale nong ka basau ka khot ka benyo bat ka bapra hakini ki khot ru upol ukren shapang kata ka jing shem ka jungu bat kumnu ba ujob no thiau hapreng kita ka jing sha leben hapreng jong kita ka jing shem jing jinjar ka jungu kum benget kemau ki benget kemau mangi wei ki benget hakini ka purthai ngin yakendu shibun ka jing ele hakini ka purthai ngin yakendu shibun ka jing e ngin yakendu shibun ka jing sha pen shtomben hendai kini ka wei ka bangi don kaman ken mau kata ka long ba upol ukren hakini ka khot ka benyo wong hendrai ngi don kani ka jing kin show ha ki kheu khandau ba ka jing kraw tam e kata ka bor kan long na ublai ba om nangi kum nong ngin yo kata ka jing job hakan ur kom ngi yo ita ka jing job dena ka daw bangi don ne kini ka jing kin show ha ki kheu khandau manga man phing long kum ki kheu khandau kani ka jing kin show kani ka bor ka jong blai kani ka jing pensle ka jong blai kani ka jing ai ka jong blai ka batrai bor ba ha ka jing jungi ka bala ban ai ka jing job ban yang scam ban yang persha lani ban yang hadu ka bekut ha kita ka jing le ka bangi kendo ha prengi ta ka jing ka bangi kendo ka ba upol wong hang ne ka khot ka pra wong kum noi ha ki ke baro la penjinjar sat ngi re om shim la penshipa ngi la tap bayong ngi re om haban de kutlan la be ben ngi re om shim la ino no ngi la pen klon kram ngi re om shim la penjot ngi hang ni upol wa ai ki jing pla ke ai ka pelong yu ba unang yang hadu ka bakut hadu ba un la un pendap ye ka jing tu ka ba blai la bu nam ta jungu kam dei ka bol ka jungu kam dei ka bol ka jing la ka jungu hendai ka dei ka ta ka jing ken show ka bal don ha ka do nur ka jungu ka dei ka jing pen sle ka dei ka jing ai ka dei ka jing e ka jong blai ka ta ka ba bat scam ka ta ka ba penshat board ya ka jing em jong apostol Paul ban ngai scam kam dei tang yu Paul le ka dei nga bari phiru wei ki binget ngi ni kan do shibun ka jing e u Jesus Christ la de ban thu pa ha ka gospel jong yo nes kal nong ba khan reu ka khat balai phulai wang ha ka purthei pin se yo shibun ka jing jar tu ni puli khindiat ki ni get khat shwa bangan pan kot ha ka nong ka ba khan reu ka khat ka balai phulai u Paul wang iring kintin wang ngamar bang Jesus Christ kren ni kintin ngala kren ni ki ke ru api ba phin yo ka jing sok hanga ha ka ta ka purthei pin yo ka jing jinjar hendai tolong slurpi ngala job ya kata ka purthai u Jesus Christ la de ban thu lupa bahagani ka purthai ni kan du shibun ka jing e ba ka jing jinjar kum ka balang ni ha ban ya lamba ka jing prang ka jong blai lamba shibun ka jing kan du hendai la dang ni don ye ka ni ka jing kan show kani ka bor ka jong blai ka jing jing la dang ni don ni ka jing pen slek ni don ni ka jing ai kata kan pen la ingi bangin yang scam hadu ka bakut pa Jesus Christ wang kata ka jing sok ka jong blai kan long ha ka do nut ka jing what a pleng jong kita ka jing e ka bangi kan do na ta ka daw ha kan ka singi kum ki bangen ni dan kam man yai pen kan mau ye kini ki kiten ni dan kam man yai pen kan mau ye kini ka jing shisha ka bangi don kum ka balang bat abangi pen kan mau anoi phi uta unong mudui uta ubasneo uta unum yo jaka ka jemjingi unum yo ban le sa halor jungi ka bible ko ongkum no shabangan pen kut ngan puli phi ka dikat khot jong ka bible ka bai thu ingi kunu be ki binget ki yo ya ka jingjop ka jing pen pau kitab jing pen pau nong bakhat a khot bakhat wei ki binget ke ka bakile long ba tongi ni puli hani ka por jing pen pau nong bakhat a khot bakhat wei henry kila job no makia u namar ka takas nam jong khun lang brad pa namar ka tak tien ka jing phla jong ki te kem shim la e ka jing em jong ki hadu jen hadu ka jing yam ka bible ko ong kila job no maki kila job no ki khun ke jong blai kila job no kita ki benget ya utau busneu ya u soitan ya utau nong mudui ya utau nong utau busneu baile ban wo iki jat ke jing yal ti ke jungi par ka bab ko ang dakas nam jong Jesus Christ dakas nam jong khulong bro pat ka jing phla ka jugi na da ka daw hagen geski ni dan ka man yai pen ken maw ledi ni dan ka man yai phla ni dan ka man yai pen bana ya ka jing job ko jong blai ha ka jing jungi na ta ka daw han ko pol ni dwai ba ni pen bana ba ublai la ai ka jing job halor ka ta ka pop ni dan ni ka bor ban im ka jing im ka ba hak da ka jing yap ka jing mi pat ka jong Jesus Christ nang ta ngidon ni ka jing job halor jong kita ki bo jong ka purthai ka bile saudong jungi ban telap ingi da ka jungai da ka beri ka kting ka jong blai da ka bale ka mon ka jong blai ba da ka bari sumare le de bagi nya ki an ki ti ka jong try nang ta shu in pen ken mau le de bingi long kita kin nong job persha e kita ki jing pen stam persha e kita ki jing ki ba ka balang ki yakin do man ka por hakane ka purthai to han ka pol ngi ni dwai ngai scam nam ta jong phi ki basngap
agar ke singi ubleu na ai phi ya ka jingjop pat ke ubleu la de ban ai phi pen banai ke ni ka jingjop ka jingju phi pat phini I ke buram ke jong trai mala ka singi tong ni twai hallelujah trying aingu eme ke trai ha ke ni ke por ba ngai ngu I ka tin ke jome ke trai ka bamla ai ha ke ni ke singi ke trai ka tin ke trai ka bamla ai ka tin jo ka jingjop ke trai me pen ken mau ngi ke trai ha ke ni ke singi ya ka jing shisha ke ba krau ke trai na ka tin ke jome ke trai kata ka long ba trai da ke jingyap bat ke jingmi pat ke jome ke trai mela job no thiau yu bomman mela job no thiau yu shaitan ka jingyap ka jome ka trai kala long ka jingjop ka bakrao ya ka jim ka jungi ka trai ka jingyap ka jimi pat ka jome kala long ka jingjop ka bakrao ya ngi ka trai ngi aingo mentang ngi doni ka bor halor ke pop ka basin shar ngi ka trai ki pop ke numla ashu ban sin shar ngi ki pop ke trai ka hukum juga pop ka mla ashu ban yalam ngi namari ngi la yalam da ka hukum ka bathang mai ka hukum jong ban sim jome ka trai par ngi aingo eme ka trai ngi don ka jingla lot ke trai ngi doni ka bor bangin em ka jing em ka bahok ka trai ke jing em ka babet ke jing em ka pens ka bahai me yarap ngi ai bor ngi trai ha ni ka singi bangi la an pandemil de barbor ka tin ka jome ngi aingo eme ai ka jing job ka trai preng ha ka ka pyrthei ka badom ki ba bon ki trai ka jing le ka bangi kendu ka trai ki bo jong shaitan ke bai le lemba ki ba bon ki lat ka lenti ka trai henry mila ai ngi ka jing job ka trai da ka jingat ka trai ni job no thiau wi ta busni ka trai da ka ba sumali ka tin ka jome ba da ka ba le ka man ka jome par kum ju ka trai da ka ba ri no ila de ka trai par ngi tip ka trai ta busni unum la ban ka ngi ka trai na mar ngi tip ka jing sha par ngi ai ngi me ka trai ka ka por me ai ngi ka jing job kum ju trai ha preng jong ka jing shem ha preng jong ka jing ha preng ka jing pin shitom ben ka ba ngi ya lenti ka ba ngin senang ya kan trai henry ngi ai ngi me ya ka ni ka jing kan show ka ba kraw ka bor ka jime ka jing pan sle ka jime ka jing ai ka jime ka ba shong sa ka do not ka jing ka men sim ka jing ki ba trai ki shat man la ka si ka trai ka ba pan la ngi ka ba ngi la ban yang scam hadu bangina kut kan ka jing ya lenti ka jing ha ka ni ka pyrthei ya mi ka buram ka trai ba ngara dwai nam ta ki tu ki trai ki ba pang ki bistom men pan khia ki ka trai kin tip ka trai ba ka jing jam snam ka jime la pan khia ki ai kin pdiang no ai ki pan khia jime ha ka ni ka khilman ba na kam ta jong ki tu ki bam pat shimla ma de me ka trai ki ba ile ki ba excited but ka pop ki ba excited ki trai ha ka ni ka jingem trai ban em ka jingem ka ba bha ai kin tip ki ni ka jing shisha ba dai tang da ka jinget hame da ka ba pen di hame ka trai da ka ba pdiang try ya mi ha ka do not ka juki pada ka ba em ka jing em ka ba kala ka ba mat kinyo ya ka jing job halor kita ki pop ki ba te ki man ka por kan try ya mi ka burom baro akan ka por ha ka kertanya jisu banasrang ya try amen.